Ya ka Durga Puja la rakhe haka mandir ba paunam jong ka Durga Ma Jayanti Temple kabadan haka shnong Nartiang kabahap ha West Giant Hills District. Tong yakmi halor ka kubor. Nartiang khamtam ki tuki babot ya ka jinget tenrai ki la rakhe ya ka karukom tenrai. Kani ka jingle niam kani hadu sansngi ha ka bala yalam da udoloi haringkat ki menteri jong u ki bakentop ya upator ulingdo upujari lani ulingdo bat kiwei. Ya kilai sngi bakhat do jong ka jingle niam latip ha kani ka snong kum kamiet nong plo kamit ya ka sngi ka baar kum ka sngi bawan kablai bat ka sngi ka balai kum ka sngi shong sngi bat miet kat puja ka bakentop i ki jingdwai ki jingle niam bat ki jingwai balapin i da ki menteri. Ini mudah kena sedang Durga Puja ini sedang naga cepat ring. Aduh kan letrik ini. Sedang cina belai cepat ring. Kami terik ui jablai. Mesti pembelangi. Kalau letrik to hab umbi. Ila jingi per kalian yang nabar. Itu emra belai nung cina cina hangi hanatnya. Ini yang itu belau bu sistem to. Sistem to sini harus di Hakasngi ka basaw ki jingle niam kar puja kenthop ya ka jing knyablang lale ha ulum sa amai hanartyang kadur jong kablay durga hanartyang kalong ka bangkerpang namar lashna ya ka nakiding kat bat lapen itenat da kisentiu bat ki jangle omkum ki wei pat ki blade haw ha ki wei ki benta jong karit hakasngi ka bapra jong ka tamasa kabalatip kum kasngi le phai kablay kala le phai no shalayeng shakasnong nartyang Kiriunget kila lumlang Durga Temple bansakhi ya kashat pasti lane kashat wat. After entering this place, I felt goosebumps. Okay, so and these feelings I can't express in my words. And we believe that Ma Durga's thigh was fallen, one piece was fallen away. So that's why this place is very special for us. We were aware there are 51 Shaktipeeth, but Meghalaya has one we never knew. So it's only last night we came to know, and the experience has been very exciting, peaceful, and it was great. Hopefully Ma calls again and we return. Ringkat ke jingtem ya ke bombat ke jingya jeng kirangba nadu yung blai mandir hadu hali blai lara ya ke blai syakawa mentang hakabala pengam ya ka. Kum kadak jong ke jing sngongo la pelat ya ke paro bat kasim kum ke jing ais ngobha syaka blai durga. Kinong wan jengok kai syakate ke temple kila penpau ke jing sngo bat jing kemen jong ki ban yo sakhi ya ke ni ke jing le nyam ke bakham kerpang ke bakringi ki pat reunget na jan bat na jengai kenthop na shalong. Bureau Report DD News Meghalaya.